Halo Prologs, Kumno ka Bible ka ong shaphang ka jingieit, bat Kumno bengis sngewthuh, peje ka neka video, pensa sngewthuh, kalong ka khubor shaphang ka jingieit, Jong Blei, yangi. Ban sngewthuh kamshai prolog ni haban lejeng bana du ka jing hap no U Blei, hakak per eden, utaw de U Adam, de namar baki leya penkeng, iaka hukum, Hynrei U Blei ula ieti, ula tau da ka weipat ka plan, Kumno bakin like, nagataka jingieit. Bat kata ka jingiap ru kedai ka jingiap namar ka pow. Hadin ba U Adam ula lepop Hynrei U Blei shim lapan jot no yaki. Hynrei namar ka jingieit jong u ula ai ki u khun belang brot ban penyesuk naga benta ki pop jong ki. Namar ka ni kini kile Hynrei hadu ka por ba ki khun Israel U Blei priang shu yaw tau khun belang namar ba ka pop kelanang pun. Te namar ba U Blei udang don ka jingieit bat wat haba ki khun Israel kala le pop Hynrei U Blei udang ichaki ula pha no yalau jong khun syagane ka batai ban panim yaki khun Israel tang yaki khun Israel Hynrei ya baroh ki bange haga kerteng jong u kumba ula kular ha u Abraham barkane kade kata ka jingieit jong U Blei ya ka ba ula pha no yalau jong khun kum u khun lang brot ban kini bat penesuk na banta ki pop jong ngi baroh number ka banding kong kumne. Hangne prolog ni laban sngewthuh na ba U Blei ula ieit kata-kata ya ka pertei kat ba ula ieit no yalau khun bala khamar we. U ru bange cha u onum jot shu Hynrei unyo ya ka jing bom juku. Namar kadai ka jingieit jong U Blei ula ieit no yalau khun bala khamar we. Namar hangne ni sngewthuh ka jingieit jong u. Pila ban syam shu yo ni sulno ka balai ka dkhot ka ba khat riu. Bat ka ba ar ka ong kumne. Hynrei U Blei ula pyni shina yalau ka jong ka jingieit shangi ha ka bangi dang long ki ba pop. U Khrist ula yap li yangi. Ka ba mud ba U Blei ula pyni kata ka jingieit ta ka ba u yap no halor ding phna. Bat ba won ba no yaki pop jungi. Kata ka de ka jingieit jong u ato la judon U Blei upa. Ba no yaki pop jongi we manam don. Hynrei U Blei u pen pau ya kata ka jingieit ta ka ba u ba no badu bayap na ka benta ka jongi pila ban syam rom ko nong ka basan ka dokor ka pra bat ka balai ka ong kumne ka jingieit ka yaisha slam bat ka le subun ka jingieit kam ju pihun ka jingieit kam ju le sarong ilade kam ju penmeng kane ken ka dei kata ka jingieit ya ka ba u Jisu u ieit yangi lane u hikai ka balong bangi de ban yaisha slam bat le subun ka jingieit ka ba klem pihun ka jingieit ka ba klem sarong yalde lane kam jumeng ya kane ken u hikai yangi bangi de ban long lane ban le ban bot ya u namar ba ula hikai bangi de ban long ki ba yaisha namar kane shibun ki bru ki bom ju yaisha lane ki bom ju le subun kum ta ter kum bala tho hane Hynrei ladangi de ki Kristan ngi de ban bot ya ki ka bala tho khanang ba ngin like na ka ta ka jing sha penrem hang ni ngi de ban sngewthuh kat kum bala tho ha ka Bible khana bangin shai kada barkane ka de ka ta ka jingieit jong U Blei ya ka ba ula pyni kanuksa bangi de ban bot ya u aba u Jisu ula sha le ben sha pnyap Hynrei u klem le sarong Hynrei u pyni ka ta ka jing le spoon ka jing le ieit ka klem pihun ba klem sarong kum ta ter bat ka jingieit kam ju le klem okor kam ju watang ya ki la ki jong kam ju shaj ban khi bitar kam ju tharai sneu yano kata ken ke de ka jingieit ka U Blei ula ai hangi bat ba ula hikai ya ka bangi de ban le ka jingieit kam ju kemen ha ka jing bom hok Hynrei ka ya kemen lem bat ka jing shisha u Jisu ulong kata ka jing shisha tengi de ban sngewthuh ya ka Ktien jong u ladangi de ki lang brot jong u ka bamut ki nong but jong u bat ka jing kanegen kedai kata ka jingieit jong U Blei ka bangi hapan yaisha jam ya ki baroh ka bangeit klo ya ki baroh ka ba kermen ya ki baroh ka ba sha ya ki baroh ka mut ka jingieit jong U Blei ka bangi de bandon yaisha jam namar kane ken kum ki prolog ki para bangeit ngi de ban sngewthuh namar ba U Blei long ba yaisha kum ta ngiru ngi de ban long ki ba yaisha lada ki breu ki bisni lada ki breu ki kren ki lorni kum ta ki thukhana ki pantam ne lane ki le shiliang kum ta ter handai ngim de ban akuslai ngim de ban shun yu ki handai ngim de ban shunget ya ke ka U Blei lai kai ngi de ban shu ngap pat yaisha jam handai U Blei hi ulong ba bishar namar U Blei ulapan kre
ya kata ka wei ka si ya ka ba un sabi syariah baroh kibriu namar ba lada kibriu kim pas ya kene ka Ktien ya ka ba U Blei ula ai U Blei un sa penrem ya ki Hynrei lada kibriu ki ba pas ya kene ka Ktien ka ba mut ka ba kibriu ki ba penun kam ya kene ka Ktien ken sa pas ka ba mut ken sa yo ban like na kata ka jing penrem ken namar kene ngi dei ban sngewthuh bat ka basau bat ka ong kumne namar kane ngi de ban sngewthuh bat U Blei lo ong to ya ki nong shun jong phiru le bha ya ki pat to ai kalyang khlemda du jingkerman satia bat kan nong jong phi kalong ka ba krau habaneng ba phin long ki khun jong U Blei ba khli tam na ba U Blei ulong ba subun ya ki ba bom ngu bat ya ki boman namar kane ken U Blei ong ba ngam shim lawan pan khot ya ki ba hok Hynrei nglawan ban khot ya ki ta ki bala jorno lane ki nong pop ban kala ka bamut namar kane ngi ong bangi de ban ya ki ta ki nong shun ngim dei ban kan ta ki ladang isu tangi kita kiba hok ta kiba hok pela don lupa baru Blei te Hynrei ngi de ban kita ki nong shun da ka bangi pyni da ka bangi alap da ka bangi thukhana da ka bangi phla bakin kala ka bamut namar kane ken ka bangi de ban ya ki nong shun bat kabasan ka ong kumne uta U Blei U bom umithu ya U Blei na ba U Blei ulong ka jingieit namar kane ngi de ban sngewthuh ha ba U Blei ulong ka jingieit ha baroh kiliang ngi de ban sngewthuh lada ngi duna ka jing sngewthuh pan ha U Blei klem da tatin ha ka jing duai te pen sa sngewthuh bat ka ba Hynrei ka ong kumne namar kane ngi de ban sngewthuh ha kane ken la pan pau shna ya ka jingieit U Blei hangi upa U Blei ula pha ya lau khun bala khamarwei syakane ka perthei bangin yo da une ken yu de tau khun lang prot ya ka ba U Blei ula pha shisha da la jong khun ban sa ding phna ya kum ka jing kenyi aingu ban penyesuk na kam taki pop jongi pat bangin yo ru da pat kasnam jong uru kan saj ki pop jongi baroh namar kane de ban sngewthuh kane ka de jingieit jong U Blei ya ka ba ula pha ya khun bala khamarwei syakane ka perthei kumba la ya thu lupa te kine ke baroh la pandep ha ka Bible khna bangin yo da Hynrei ka shong hangi ladangi kentaj no ya ka jing ikai Jisu teng la du ya ka jing Hynrei ladangi sumar ngin yo ya ka jing bat ka ba hanyo ka ong kumne namar kane ngi de ban sngewthuh ha kane ka long ka jingieit om na bangi la mangi ya U Blei Hynrei na ba U Blei la ningkong yangi ula ichwa ma yangi bat ula pha yalau jong ukhun ban long ka kuna na ka banta ki pop jongi ka bamut ban long ka Jisu spa na ka banta jongi habangi saram rei Jisu ula seuno na ka banta jongi na ka bamut habangi don habeng ka pop ka jingyap rei U Blei ula wan ban pen kata ka jing pen jong ka long kata ka Jisu spa jong na ka banta kita ki banget ha ka kerteng jong ki banget ba U Blei sa ai ka painong da ka basu ya kane ka kuna kamut ka jing map gen namal kane de ban sngewthuh pat phla ban syam chewei yones lonong ka basau ka dkhot ka ba shipel bat ka number ka ba phra ko ong kumne ngeit mangi ya na ba ula chua yangi ngeit ya U Blei Hynrei U Blei ula chua yangi nga Trai pisngewthuh ya kane namar ba ngi ngeit scam ba ka jingyap lamne ka jing lamne ki anger lamne ki nong sansar lamne ki baton por lamne ki ru ki balong menta lamne ki ru ki ban salong lamne ka jing trong lamne ka jing jelu lamne ka ru ka wei pat ka jing thau ka namla ken ban panya khlat no yangi na kata ka jingieit ka chong U Blei ka ba ha Khrist Jisu ba Trai jongi kane ken ka dei kata ka jingieit ka chong U Blei ya ka pa onamla ban panya khlat na manoru ya kata ka jingieit chong U Blei yangi ladangi priang ya kata ka jingieit ka chong U Blei ya ka ba ula ai hangi leng pa Jisu Khrist unong penim kan mau ya kane prolog ba U Blei ong ba kane kalong kata ka jingieit bangin hapiat kat kum ka hukum ka jong U Blei kane kalong kata ka hukum ka ba phila juyo sngeu na du ka ba ningkong U Blei ula aya kane ka hukum na du ka ba ningkong bat ngi hapiat ru haka namal kane ngi dei ban sngewthuh pat U Blei ru ong to chela U Blei na du ka tonut baroh patu ru ya ki para bangit kuma yala de nga Trai phila sngewthuh par kane kala ku thang ne par ngin se syam pat sakwei pat ki video phila ban share subscribe kane video bat ngin se syam pat sakwei pat ki video khublei shibun